Ngedap lagi jing sengungu yu blay sa isin ni kapor ka bamenta ya ka bangayo pat ban pen snow biang ni ka khubor nagaktin ka jong blay shopi ya ka ni ka step. Ba don preng jong fi le sin ni kapor ka ba fi sngap ka de ka sin ka meningong fi sngap ya ka ni ka khubor ni fi rung shen ni ka channel jong ka PotterNet pediang sngop hai fi ai blay fi gi it fi de ka jing ka jong try ba ka ni ka long ka jing kerpat. Balada pinang de ka sin ka meningong sngop ha ban subscribe ni ka channel ya ka pinyo ru ni khubor man la ka step tring tau blain ker khuivi para ni ka pon ka ban kren ya ni ka subject arjat ki Kristan ber chwe ka ta kwa ban ai khublai pi baro ki basngap yang ni ka khubor ya pi basngap ni ka jela ka jungi basngap ka India ki basngap ka leng setelah ka berthai ga ai khublai pi ha ka kerteng ka jangu Jesus Christ. Para ni ka por ka bamenta nga kwa ban kren ni ka subject na marbau trial abu ka donut jang ban kren ya ni ka subject arjat ki Kristan ki beningkong gidi kita ki Kristan ki ba shunget how jisu la khai ki la pensan penhe ki long yin Kristan but ki long Kristan but ki don ru ki kin hon niam ki boper la ka de ni ka jela jungine ka ha ka perthai bro ka we ki don hagi ti kin hon niam boper ki kin hon balang ki boper ki ne gi ngat yu jisu bau dei khon chong blai ki ngat bala khai u ki ngat ru mo bulo sha yap aga ding phana ki ngat yu ki e baro ki ngat na mar blai bala pen sngau ye ki ngat na mar la khai ki hayeng Kristan kum ta ki ngat ki e baro bat ka jingkli ka long pat hatu utrai u hon mo tang man Shillong tang kita ki ba shunget mun ba ki banget wat ki bamdei Kristan ki nget don ki kin hon mo ki wei pat ki jat kin hon ki nget bo jisu re wei ni ki blai jongki re tang bushunget kum ta hato ka biang kum ta tharai banong ha banget ta wat ka jela ka jongi nyau pusau persen ki dei kita ki banget la khot ki so called Christians na kita ki ba la kam ye di ba ki de ki Kristan kana ki kan hon ka banengkong hato kabiang mo tang ban sunget mani ka por ka kwa pule na ka shithi ka jong Jacob mo kani ka lenong ka ba ar ka ong kumni ka ktin ka jong blai ga khot ka bar pun riu ka ong kumni ka ong namar kumba kamet klem ka men siem ka long ka ba yap kum taru ka jinget klem kita ki jingle ka long ka ba yap ken ka ktin ka jong blai ka kren shayang ne ka ong balada sunget klem dale ka long ka ba yap Kamentoy pleng hakmat jong ublay. Tading taban shunget klem le. Kalong ka bale nay. Kay kita ka jing le apat. Mo, ng poy no is ka benta ka baar ki Kristan mo nang kani ka benta ka baar pagkata kalong ki Kristan ki banget bat ki bale. Ki le kay. Ka jing le ka jong ki ka day ka jing ko ngo ya ka ktin ka jong ublay. Ki Kristan ki benengkong shunget rikim ko ngo ka ktin ka jong ublay. Kisunget nray kim bonairo ka ktin ka jong blay. Kinget tang ba kim tip ya ka man ka jong blay. Kinget tang ba kumta Shillong tang ha ka kerteng. Lani Shillong tang ha ka nam. Ban Shillong balalong Kristan. Shunget balalong Kristan. Lada file ka no ka form gyong Christian mo. Ong religion Christian. Shunget ba long Kristan. Henry kata kamentoy kung mga ong ipinadu mene. Namar ba kalong tang ka jinget klem ka jingle kalong ka ba yap akmat jong blay kalong tik kum ka to ka met em ka ba don tang ka met nre ka bom don men siem de ka dei ka ta ka dei ka met yap man sunget klem ka ta ka jingle kalong tang ka met yap ka ba puot ka ta ka jingle ka ta ka dei ka jingkli ka ne ka sngi ka ta ka jingle em ka dei ka ta ka banginget bat ngile ba ka ta ka jingle kalong ka jingkongo ya ka ktin ka jong blay nget bat kongo mdei tang ban shunget en re ban kongo tading ta kwa abadong ifi ban shunget la buon palat tading ta kiwi kili i bangi long Kristan nang ba pet pa ta long Kristan ta ki do men siem madei mangi ki Kristan ki bale ki kam ki basniu ki ba khala tading ta ki yong ba ban long Kristan da dangla mangi phi na mar ki de ki Kristan ki biadi ki de ki Kristan ki ba khalai ki de ki Kristan ki bile ikam sneu ki kam ki ba khala ki le ma ki tu ma ki them ki kumta
kapelong iki wei da ki bapai ki ong kambahamangi ban yaki. Balai namar baki dai tang ki Kristan haganam. Nagi Kristan tang hagakerteng. Nagi Kristan tang mensunget. Banong hoi ngadai Kristan nganget au Jisu. Kwa banong ifila da fidana ni ka kenhon ka baningkong nga sngoba ni ka khubor ka dai nam ta jong phila da sunget. Klem da ko ngo am barok bin poi du jok. Barok bin poi du jok ban sunget klem da ko ngo eu trai. Tading ta bang pulih ke ketien ke jong blay. Bau try ong gini ketien anga ngoma ko ong mentan nget klemle kalong bi tik kum kata ka met pot ka bom dan show ka ban siem ka bom dan jing im show. Tading ta bang pulih ke ketien ke jong blay ngai iang ni artli ki benta. Kawin no Matius kawin no Lukas ban Lukas ka ong ni Lukas nong ban riu de khot ba sopun riu. Ka ong ni ke ketien ke jong blay. Tong ni shashkor ni sngap ka ong ni. Ka ong Henry balai pi khot yang atrai bat pimle penban ya kita ki ru ki bangaong. Ujisu ong kum ta balai pi khot yang atrai Henry pimle pat ya kata ka bangaong balai mle namar ba klem ko ngo. Balai klem le namar ba klem. Lese klem pusan lene lese kamdan te kata ka jing pendem lene kamdan kata te ka jing pen ko ngo ya ketien. Tading taban syukam balong Kristan lamdan ke jingle lamdan ke tak jing ko ngo ka jingle ka jing ko ngo ai poi du chocolate baro aku awan if tading nak tin ke jomblay ka ong pa si bon la khat tang kendiat la jet si bon la khat balong Kristan re kendiat la jet kita ki Kristan ki babon kita ki syunget bat ki ba syuong bangilong ki Kristan. Tading ta don ko ong tu ka ketien mo Kristan haganam soitan hagakam. Kata susi si siya nyo sngo kum kita kijat kentien. Utrai kwa ingi bangin long ki Kristan om tang ban syunget in regi bako ngo ya ka ketien ke jong utrai. Tading ta nga puli biang mo ngala puli mentan na Lukas tung ni puli ro ne kapor no Matius ni long menyo ke ne ka khot ka bar fuwe ka ong kum ni om priu boro bong hanga atrai bon yo le hapo ki ma ki meneng rei tang ta ke nyu bale ka man ukpa junga bo meneng tang utau bale ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap ka jinget klem ka jingko ngo ka long shisha ka bayap. Tading tau haba utrai wan manyakran yu Samuel wong Shillong yu nu Sol usim ki Israel uni am usyunget dan reu klem ka ngo kilit weng noi una ka jinglong sim namar babalay ula kham ka ngo ya ki brio ban yanga ublay. Tading tau try ong ka jing ka ngo ka la shibon ban ka jing kenya bar ka jing sha skori ka tien ka jong blay ban ya kita ki cleanse ki lang somo ka tien ka jong blay ka kreni ka tala nang ipuli ka ni ka por ya ka bangi la puli na ka por sha ka por mani way Samuel ka lenong ka ba khatsan ni ka khot ka bar fuar ngan puli ko ba ka long ong ti Samuel ong utray usngo bahamo ha kita ki jing ai ngo thang bat ka ki jing kenya kom ba ko ngo ya ka tien utray ha khmi ka ba ko ngo ka kamba bani ka jingkinya bar ka ba shashkor bani ka klen kilang somo namar ka jingle kiat na ka jingle persya kalong kat ka pop ka jingle bertong hi bar ka jing mutlop kalong kat kum ka tiga jing mani blai tau bar ki terap namar ba mela kentat ya ka tien utrai ma uro lo kentat ya men na ka balong sim te usol ong Samuel ngalale pop namar ngala palat ya ka hukum utrai bar ki tien jome habang ngala shepting yiki patba bar mangala kongo ika ketien jongki remetanga kerpat ime tumap ika ni pop jonga bat to one pai rengkat bat nga bangan yo mani yo try tiu Samuel ong usol nga nganom lek pai bat me na ba mela kentat ika ketien utrai but utrai ru ula kentat yame na ka balong sim halor ki Israel au ka ba soma ka ba snojir kai usol udeus im ubala jet do blay Henry ka ba sngosi ka jiat lenti ke jo ka ba kam hadin ula kam ko ngo no yagi brio ban yo blay usyunget yo blay Henry klem ko ngo syu yo blay bar kum ta ula do no sendan yagata ka jinglong si blay weng sendan ni naga jinglong si da ka ba utung da way pa us haga jaga ka ju ba ta long u debit tadita kwa ba dong ifi ka ni ka sngi ka ba menta taman sungai am kalong ka ba masibon ba ki brio ki men lek du jok ki detang kita ki sungai Henry ki bam ko ngo ya ka ketien ka jong blay tring tau Jisu ong lada pidei
Kilang brot jonga wong kilang brot jonga. Ki snap ya ketien ke jonga. Ka bon ki snap ba ki syak skor ya ketien ke jong blai. Ba ki leru ya kata ke ketien ke jong blai. Ba utrai wong itho ya ki, ba ki bot ya nga wong Jisu. Ba nga ai ki ke jing im bam jukut. Ba ki no mi jot shu lano ru. Ka gospel Yohanes ke nong ke bespo ke khot ba punyo ke keren ya kata. Tadi tahu Jisu ki lang brot jonga ki snap ya ketien ke jonga. Oh, ketien ke jong blai proverb ke nong ke basau ke khot bar por ke ong. Ko kon tu syak skor. I ketien jonga. Tu pendam ki skor ki jing ong ke jonga. Wala kan let no na kmat jong fi. To ri ka pedeng la ka donut. Na mar ka long ke jingim ye kita ki beshem ye ki. Ba ke jing kia e ka do jong ki baro. Ong ke ketien ke jong blai. Utrau do ong ko kon tu syak skor. Ye ki ketien jonga. Pendam. Pen ko ngu. Ye ke ketien ke jonga. Wala kan let no na kmat jong fi. Bon ki Kristan ki sungai na ketien jong blai. Kam na kmat. Kadon chadien. Yo, ketien jong blai. Yo, saya pek ketien jong. Ki bo chadien ke ketien ke jong blai. Kim ko ngu ye ketien ke jong blai. Kim pendam ye lagi skor ke ketien ke jong blai. But teng ru kim tip iru ke ketien jong blai. Syakri blind be yo blai. Syakri be tang kaniam gur kom. Syakri be lemo leman klem tip. Ya ka badai but ya ka balat. Tading ta ban sungai tang ban sungai lapoi du joklut ngakwa banong ifi. Ndai kita ki breu ki banget but ki ba kongo ye ke ketien ke jong blai. Kita ken yo ya ka beneng but tang kendiat ki ba shem ya kata ong ke ketien ke jong blai. U Jisu ong don arteli kita ki kerdop ma arteli kita ki lenti kawai ka ba kelut ba kita ki di Kristan ki biya inta ki ba sungai ke kelut palat. Ban nget ke kelut palat. Handai ban le ani ban kongo da ka dei ka ba kim shisha. Tang kendiat ki ba shem ya ka ong u Jisu. Ki ba rung na ta ka lenti ki ba kim. Ki ba poiru syakata ken ga jing im ka ba bam jikot. Tani ta kwa banong ifi ne ga ski ka ba menta. Wanum ya ne ga lenti ban shu long lang ba rupat ba. Ban shu ya nget lang ba rupat ba. Ban shu long niam lang ba rupat ba. Ban shu sung un baladon naga kerteng ka balang de ban shu long ma kita ki khot jang ka balang ka lenti ka kluit nga kwa banong ifi to yang no menta ka ski. Perkat no ka lenti ka bangaya kan yalam ngas lada fim ko ngu ya ka ketien kamentoy te kamentoy. Tading ta kwa banong ifi ni ka ski ka bamenta u try kwa egi bagin shashkor ya ka ketien bat ban ko ngu ya ka ketien ka jong blai. Lalu blai ong ifi kala ka mut kala no. Lalu blai ong ifi wat to show. Lalu blai ong ifi wat di show. Lalu blai ong ifi wat num le show kita ki kam kai ki kam auria wat le show. Ni kanono ka kam klim wat le show ikabukum kata. Lada pile kanono ka kata ka sangsi para senrang ong wat le show ikabukum kata. Lada fidang buat utrai ong wat nom buat show. Lada fidang dai sisa kita ki breu ki badang kwa lalot ni ki badang bisni utrai ong wat le show ya kata. Long ki badap daga jingit. Kongo ya ketien ke jong blai. Hatu ka ban kongo ya ketien ke jong blai. Ka ya kita ki ba Shillong niam rei kita ki ba it utrai ka jambat ka suk pelat. Kata ka lenti ke jongki ken haba it am ka suk kata ka lenti dari tau Jisu ong la pi it yanga tu sumar gi hukum jonga wong sa ka we bentar la pi it yanga tu sumar gi ketien ke jonga sumar kemut kongo le pendap ya kata ka banga ong badeng ta kita ki ba kongo ya ka ketien ke jong blai kita ki ba yat kat kum ka ketien ke jong blai kita ken ki yo ya ga jing im ka babam jikot abang apule ka ketien ka jong blai nge i hang ni beki apostol ki baneng kong ta ki dei sisa ki reu satar sisa ki ki breu ki ba do not ba ha ka por la ki la sha berngem bar ki ong wat nom ya lap shu ya ga ne ka kerteng u Jisu Kris wat nom ya lap shu ki ong tang shu ya lap ngin tan ni pi ya kmak ga dorbar bat kum tangin slot ya pi bargom tangin penshitam ya pi habangi pule ka ketien ke jong blai ki kam ki apostol ke nong basau kan pule de khat bakhat nyau ko ong ne henrei bakan om priang shu apdeng upat ba tongin ya berngem ya ki bahadu menta kinom kren shu agano kano hagane ka kerteng beginom kren shu hano ru hagane ka kerteng kum tahaba ki la khot ya ki la hukum ya ki ban om kren satia lem ni hikai ha ka kerteng u Jisu kan ik khot ka bakhat khandai ka ong henreu Petros ba Yohanes kle thu ba ki la ong haki la ka shong hok akhmat u blai ban snap ya pi kham tam ban u blai to kan ma pi um perkat ma pi kongo ya pi nan kongo u blai na tadei ta ki ni ki reu satar bat ki klem snap ya ka jingsha berngem bersit
Nani kita ketien ke jong jing pen ma. Kila ya lap ya ketien ke jong blay bat kila ya lap ru ika kerteng ke jong Jisu. Kila pen snow bat yai pen snow ya ke kerteng ke jong Jisu. Bang pelien ke lenong besan dekat arp kendai dekat ong kumta. Tanu dekat arp nyau ke ong biang. Dekat arp nyau ke ong. Tiaba kila wan lam yaki kila penyang ki khamat ke dorbar. Tau rang ba leng do ula kli ki uda ong. Ngila hukum scam ya pi banom hikai hakane ke kerteng. Te kami pila pendap ke Jerusalem dagi jikai jong pi. Bat pi atmu ban penkit hangi ke snam jong ne ubriau. Teu Petros bat ki apostol kile thu pe kila ong. Ngide ban kongo yo blay kam tam ban ya ki briau. Kadai yagi ban kongo you know. Yo blay kam tam ban ya ki briau. Deding tangi kilong ki basatar. Kim snap ya kata ke jing berngam dan ya kata ke jing bersit. Wat lada kadai shisha ka ba. Ap ke jing ma ya ki ya khamat reki klem kongo ya ki briau. Ki bu nang kong yu Jisu bat ya ke tien ju ki kongo. Ya ke jing pa ke jong Jisu ni mau Jisu ang kilet juga pertai makata ka hukum ang kilet juga pertai ya lap ya ke gospel haki ben riu barok teu tau banget ba yok pen baptis an pen im riu tau ba nget an pen ram wong pen baptis hakar teng ke jong pau kun ba jong men sim ba ko banda kila yo ya kata hikai kita ki eke borok ika bangang ala hikai ki bikin yo lang kenapa makiru kin sekalalong keno hikai ban sampah tengpat ya kata ke baki ki yo na pi. Kata di hukum ke jong Kris kilet sika pertai ban ya lap ika gospel tading ta kini kem shimla tieng wala daga dei si saya kiru ban sya ik jing jinjar wat ban sya ru ya ka jing yap ki klem ko ngu tat ya ki breu kini kem dei tang ki ba shungai hendra ki dei ki breu ki ba ko ngu ya ka ktien ke jong blai tading ta ko mga ongi pimene ko kon sa skor ke ktien blai pandem ki skor ke jing ong ke jong a ong trai. Wat ai bagi ktien jong akan lek nona khamat jong fi rei bo iki hapdeng laga donot sumar ki pdeng laga donot ai bangin nget ya ka ktien ke jong blai bangin iet ya ka ktien ke jong blai bagi ktien jong blai ke nona ka donot jong i nama bagi don ni ka ktien bagi don ke jinget bat ka ktien ngi don si sai ta ke jinget bat ya ka jingko ngu ya ka ktien ngi yo ya ka jingem bat kum ju ru ya ka jingkot ha ka met jong i bang ro ong ka ktien ke jong blai dan ni ta kwa abang fi ne ka singi ke bamenta wanum long ki Kristan tang ban shunget simple Kristan nani kita ki Kristan ke mga juong ma ba Shillong bet tang kita ki Kristan aga nam nani nga juong ro tang bala kha yin Kristan la Shillong Kristan by default tading ta ndai bala shu jarang khat la Shillong Kristan kata ta kam long te la da pi long kum ta ka ne ka sngi kwa ba nong ifikin dit ben reu no ana mar ka ni kelenti ka pia ka keluit pelat kan poi bis di jok tading ta kwa ba nong ifikin ne ka sngi Kala ke bomot si sya mdei tang ban sungai au Jisu rei nget ru aga ktien ke junga ngobang ban pule ke ktien ke jong trai Jisu angum ni abang pule ke ni ke por mo na uyonis ke nong ba khat san ke ni khat ke ba sau ter ke ong tu yai ne anga ban manga phi kum ba katnat kamla ban sei so na le hi lemda ke yai ne au ding so wan kum ta ma phiru lemda phi yai ne anga manga long ding so wan phi kitnat utau bi yai ne anga ban manga ha u utau sei so shibon na ba klem anga phimla le e ru am lau no ru yai ne anga a jubret no shabar kum ta katnat ka ba yap stai no tilai lom yaki bala bret hading bala tangiki lada piai ne anga berki ktien gi jonga ong trai ne lada piai ne anga berki ktien jonga ki ai ne api ke ek pimon pin pan te kan long ya pi deng tam dei tang ban shungai henrei ban ko ngo ya ka ktien lada piai ne anga ong Jisu berki ktien jonga ki ai ne api tering ta haba pin ko ngo pin sei so lemda kum ta fin long tang kita ki Kristan kum ki tenat ke bisusno klemuso bisusno klem jingem Ding talang ngor no ya kata ketenat bat lapen kre la lum ya kita ketenat baro bat lapen kre ru ya ki ya kata ke ding ka bam julep ka dujok ding li ka pung ka ding ya ka bang ong ha ke singi ko makin jumble ka kren ding ta kwa abang fi ne ke singi yai ne au Jisu bara ba ke tin jumble kan yai ne api ko ngo ik bu try ong pen ko ngo spendam bet ya kat kum ke tin shakri kat kum ke tin mani kat kum ke tin om kat kum ka riti ke dustur lene kita ki jikai pateng la pateng ne ki nyam ki rukom henry shakri yo blai kat kum ke ktien dan mano ban kham krau ban ye ke ktien dan mano ban kham la ban ye ke ktien kongo ye ne ke ktien bo ige ke baro shadien bo ige ke baro ngatep
la pi shakri u blay ha ka bakin chadok ka etan ranga ngai la pi dok pediang yo men sim bakoi ka sup pelat na mar ha yo pediang yo men sim bakoi pediang ni ka bor ya ka jiet ke jong blay ba fin shakri u try da ka jiet ba da ka jiet pila ban job not hiao ye ke borok ba ha ka jiet ke ba janai mdan ke jing sap tieng ngai try ngar khui fi ni ka por menta ai fin long kita ki Kristan ki banget bat ki bale ki banget bat ki bale ka mot ki banget bat ki ba kok ngo ya ka tien ka jong try ka Bible ka kran chai ka ta la fi long tang kita ki nong ya sngon re la pi long pa ki nong le pi syukur no ya la di ong ka tien ka jong blai tadeng ta bang ipule mai ka ta tin jong blai ka ban si ai ban ka ong kum ni naga city u Jacob kal no man kong khot ar pu ar ka ong te to long pi ki nong le ya ka tien om tang ki nong snow daga ba syukur no yela dehi la pilong tang kita ki nong yo snow nrek om ki nong le sure snow nrei karung na kaman kami no na kadiang kasumi no khalamrung sha ka do no pilong tang ki no snow yo snow hi nrei la pim dei pa ki nong le ya ka tien la pim pen ko ngo yela de ka tien pim la ban yo ka jing embam chikot u jisu kran chai kata om kaman ke jongan re kaman jong me ong kaman ke jong me kaman ke jong ha boru pen ko ngo ya kaman ke jong pa tadeng ta habu yap ru umi pat baru shabam jikot balakan tiu ka kerteng ke ju halor ki kerteng baro bah ka kerteng go jisu ki khase baro ki nam kro baro ki thlik ki pla bo jisu udai utrai ine dwai ni ke por ka bamenta ine dwai trai ni ke por nga aingo ime yo sngau ni ka ktien ka ba ka don bor ke jong me trai ka ktien ka bam jukala blai ba ka ktien ka jame ka ang yangi hang ni amdei ta mangi chungai na bingin long ru ki nong le ya ka ktien ki ba kongo ya ka ktien ka jame ka beneng ka up na ka banta ki banget ba ki ba kongo ka dujok ka up tang kita ki bi chungai Hendra ki ba klem ka o ya ka ktien nga dwai ka ni ka singi ba ka khubor ko try kan pen kala ki ba bon ki men sim try nga klen ni ba un kala no amdei tang Shillong niam amdei bu sudan kerteng ka balang ne ba Shillong ta kita ki Kristan ha ka nam hendra pin da long shau nong bot bu shisha jong try ba bot ka ktien ba bot shisha ya ta ka hi kai ka ktien ka jong ble ba khango ya ka ktien ka jong Jesus Christ piru kong pin long ta pilong ru ka banget ba pin long ru ki ba kongo ya ka ktien ka jong try hallelujah ba nget do mta gasni hallelujah mdei shu man chunget ya e bala batai ki briu hendra fin nget ya ka e ba ka ktien ka jong ble ka tha hallelujah nget try ka ktien ka jong ka runga ka danot jong ni ki kon na gasni baki long kita ki nongbot ki bishisha ki bala lenno yelade hallelujah naga benta ka buram ke jong try dwai nga kerkhoi vi ni gasni pin long shisha ki ta ki banget bat kita ki bale ya ka ktien ki ba kongo na do ka download ya ka ktien panda fi kan do yo jisu u jisu ong ba me shikri u ba mala minat aga ba kindiat ngan ai nong ye me ga babon ko mu ta we wo nga ki let no na nga ngam ji thu ye me na mar long trail u ta we trei baman try ngam kwa ko na ban yo snow i ka ba kum ka ta ga da sngi pagini kon jemer kin yo snow i ka ba kum ka ta ga da sngi u jisu ki let no na nga ngam ji thu ifi pi ki ba trei baman ani ka long ktang ado ka ta come the come oh jisu try ngam itu ifi try ai ba kanum long kum ta bani kon jme gi snow ne ka khubor ne kin ka labom bot no kin it lot met batman sim kin pai shame da ka bot da ka bor da ka no rai do men sim jme ko try ka ben sim ka kala ka jingmut ka kala begini ki kon gi jme ki pediang ni me try ka dwai nga ker khu ifi we ka long yin ka long sem jong piru kan long ba ker khu ka ba kong ik ktien ha ka tengu jisu nga dwai amen try nga ker khu ifi ngin say siyam yang la shy gasni nagani ka jo platform nagani ka jo jaka haga jo ko por khubor step ka wan na try ko khu ifi ko blai sibon blame da ka bram ju amen ya ro try but na ai khlai fi hene ka por I wei pui baro haga kerteng batiang tam ka badan bor tam ka jong try nong pet mg Jesus Christ but nakaliang jong ka PotterNet Kasi Bible School ngi khot sngo bhai pi bapin wan man ya shimenta bapin snok tilang bat kene ka Bible School tang kini kin riu benai menta ya ka bapin yo sngo ya ka tin ke jong blai ya ka bapin yo ban yo ji kai na ka tin ke jong blai commission jong ka PotterNet ministry barakawai kalong bangin let ban ya lap ya ka gospel shiki ben riu baro namar kata ka dei ka hukum ke jong Chris ka ongum ni larang ipuli na Matthews kene ke nong ba arhu pra kene kot kat kendai ka ong
Namar kata ken tu khilek no ma phi tu pelong senran iki ben riu baro. Da pen baptis ki kerteng ke jong khpa ke jong khon ba ke jong men sim ba ko. Da hikai ki ban sumar ya ki kat ki bangala hukum ya phi. Hakmi ngarungan long rengkat bat phi halagas gi hado ka bawai no ke perthai. Kani ka ka jing angnut jong kani ka ji shikri da ka bangi pen ka o ya tin ke jong blai. U Jisu pha yangi bangin lek ban yalap ka gospel, ban yalap ka gospel. But om tangkatan reben pen baptis di Gibril rogerteng ke jong kupa ke jong kon ke jong men simba koi. But kabalai hang ni ujisu dah hukum ong dahi kai ki ban sumari ki ek baro ya ki bangala hukum afi. Kaniru ka dega bentai ya ka ba ka jishikri jong ka PotterNet ka shimkhia ba ka takalong ban hikai. Tading tangi shimkhia but ni buru ka ni ka Bible school ban hikai ya kita ken ki bela pediang ya kita ki bela ngit au Jesus Christ ban hikai ya ka ktien ke jong blai namar ka ni ka dega hukum ke jong u Jesus Christ tading ta na ka snam sha ka snam ngi i ba shipon ki kon hap ki jukhat ya ki wan na ka snam sha ka snam barang ni ka batch ki mentar ngi khmilanti ba pin wan ba pin join ha ka ni ka Bible school kumba kini ki wei ki la yo jingker khu nget ba ma phiru pin yo diang ya ke jingker khu lang ba ka ni ka khasi Bible school one join tangan riu bana ay ka por ke jong fi kataru kam dei brostio ka don tang ka tu ka ni tli classes ha ka stio ding ta nginget ba pin wan man join ya ke ni ka Bible school pin yo jingtip shu ya ka tien ke jong blai ban yo ji kai shu ya ka tien ke jong blai ba fin ngam kham chliu ka tien ke jong blai but nang ta fin mi pat kum ki breu ki bla dap da ka tien bat ban long ru ka jingker khu ya ki wei pat ding ta ngi hot sungo bhai api diang sungo bhai pi pin wan chini ka khasi Bible school jong ka PotterNet bar ki form ni dang a hedu menta ki dang don stang ka to tli ki seats ki balai sungo bha ban wan ban join no bar ka trek ka bakhat do bagin ai ki forms ka de hadu artarik Oktober arajar arsan ding ta wan no ka ba ka por ka dang don wan no ka ben ki forms ki dang don wan ka ba ka seat ki dang lai nget u try ka khu fi ding ta nget community ban e fi join yang ni ka khasi Bible school ya ka bangin ang lapat bani shakri utrai ta ka ktien ga jo kan blame ka khu fi blame ta ka buram ga jang o amen